Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka All India Master Roll Workers and Labour Union haka artarik uno pra kalaban pawe ke jinglang Central Executive Committee hayung wali kat pepale banyathir halor ka bainong sngi ka bakinong tray baret ka sarkar ke diban yo kat kum ka an jong kinong belasngi nalor ka bainong sngi kinong tray Master Roll kile akran ya tairu iki artali kimat kata ka VDA Variable Dearness Allowance ka baka sarkar kala diban penkiu nadu ka shitarik risaw arjar pesaw bat ka floor basic rate kabadai ban kentio shisen shisnem nadu ka shitarik risaw arjar arpulai kat kum ka an minimum wage act shija khanai spa san phupra kakong we get well rumut general secretary ka All India Master Roll Workers and Labour Union hadin ka jingalang kaliya thu baka seng hakalai tarik no pra kanet bane kendu yu Vijay Kumar IAS Commissioner and Secretary Finance ka sarkar jila ban pensngau halor ki jing e bat ki mat jingdawa kalaban rap ru balada ka jing kendu kam urlong kat kum ka jingkwa ka jongki kaseng ki Master Roll kala rai ban penlong ye gajing ki sha thangan maklem bu por kaban sedang naru ka khatnyu tarik no pra hanong ba shilong shwa kani kinong tray Master Roll ki badai hakitna sarkar ba pher ha east but west Center Hills kila pensngoi ki jing e hala ka jong kumba jia ja nakapor shakapor dak ba kunturu e ka sarkar ban penkieu e ka bainong sngi ka ba ki dei hok ban yo namar kimla ban im kat kum kani ka juk ram namar baret palat ka jing siu hakani ka sngi ladan lang unong ai buit ka seng umake el paryat ubalapen kan mawi ke jinya linti bat ke jinya ke jong ka seng hakanong rem bandawa ya ka hok jong barok kinong tray belasngi kabaki dei hok ban yo na ka sarkar Ihi nelyang yang ka seng All India Master Roll Workers and Labour Union kadaw I baile paman I ka ni ka general meeting yang I ne ka si hawaro yang ni ki Master Roll ko kre nong sngi moto wa nakidawa ihi kam kinong kre belasngi po yang ka sarkar ya ka nong kawa I to uyo I umpem uyo I ka hado ne kasi kam ki agenda ko de UP wa kam ke agenda wa to wa ka wanung kong to na ka ya ka VDA ko sarkar to pungku ko nado ka chitrik Oktober yang uni usnem ka kam jo le wa ya ka basic flow rates ko ka sarkar to pungku ko nado ka chitrik Oktober 2000 paule tawada datam dadap ko chisnem ka te umpem yo I ka ni ka nong ka yong I te ka I ne liang yong ka seng hi ne ka meeting wa I dadap I open man de rai lang I churup ki para members ki para Mr. Roll ki yong I ko yawan ha ka ni ka meeting ne de rai I wo to wa step ka sngi I ne liang yong ki ka seng ki nong ya khamat yong ka seng de rai I wo to ulai I chichilong secretariat UHM I wa Dr. Vijay Kumar Uman kam Commissioner and Secretary Finance Department Sarkar Jila di rai wo to wa UHM wo yo ap I kaman ka report ko e u I ki mo ye ni jing thang jing kwa yong I kam ki Mr. Roll la da ja I wom yo I ya ka ni ka hok ko I kwa da wa I la dam yo I ya ka order wo to upang kre kam no ki ne benta kani ka hok ka yong I ki Mr. Roll te hi kam ka seng de lang wo ki para members de rai I o chim no I ka rai wa u haka khanya trik yang December da chim I ka rai wa u chong cha thangan I ko klem kut por hado o yo I ye hok I yong I pentu I ka sarkar wa usnyau ki ni jingkerpat yang I ki ni ki nong krek ki khian tam ka tulok nawara ki department nawara ka ki krek belasngi de yo I kam kap man kat ni to kejing kudor ki mahar ki mata ko kta I kam ki man be man pa wat hadu su bai skuri le de cham jing e nei ba we le wo khian kejing yo yang I we wa kejing kudor yang ki mar ba mar di ko da man palat put dekat kam kejing yo yang I wom yahab de ka kam kidor ku hakini kisngi de he thau yo su bai skur hat u thet yo khu le udu kudor te chem jing I wo u pendap kam ka bei le ni kau pa yong ka yung ya ka ye ki khon ki ti yang I kam tam he pure puthi yang ki chem jing bha I ne bha yo ki bai skur le nang ku bro em di ku dam ku hakini kisngi ne te daw berpat I ya ka sarkar wo usnyau bha ko upet uyu I ki khian ki dia ku yo ya gini ijing yo I warit usnyau ki dewa kerpat I ki open kuno ki
ya kan nong ke yang i yo i kat kam ko hok ko to yo i te cái chứng ế yang i go vi một i kende bana sen yo nong i te asen e chisnen một kan pa da mo yo sarkar to yor a kia i ki nong kre las ni yo u e ki te ka bai nong man ka sni yo e ki te ka bai nong yo i man bana te yo ku ki yo te ka bai nong yo i yo yu kun dap pen yang yo ga yung ka sem yo i ba i kan thai than kat won mo i jing e wa chem wa to wa duk yu kre ga yung ka sem yi ki khon yo i ki wa da bon khon te do a sin e chis nem u e ki i da to wa su te sa kan nong le man ko ka khen te se vi le i một em bị bỏ vào giỏi ar khan rus ni he kan nong ta nga ta yang yang nga ta một karpa de sarkar một yo pai ko pai kmat lem ko cha i te hoi u ben ko i te yo ku ko ya ta kan nong yo yo i man ko na te emen gam gin nin ki wan kre slem ya i le te wo ki nang join de i jo kan nong yo ki te một chem ching e pha một việc làm hi dengan liang yang ngah dem kerpa da sarkar yo pagi tu ko kre slem dem yo yo kita ka wi kan nong iki tu dang join dem yo yo kita ka wi kan nong ento ka jo bai ni ba ki tun ko kre slem ki ko nong khen la kita yo ki ka dem da to yo kita ka het tengah ka jing kerpa yo ngah te liang yang ngah te ka te